Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini hilom ki khubor bam tagasngi. Uba staffing pada kasit uwe na ginong tho khubor bla I bha ulalet ban thep kerteng na kaseng HSPDP jang kamausan ram constituency uba staffing pada kasit unhap yale persya uba HM Shang Pliang na mausan ram kumta kamat phang ban mi yakun election kadi ban penne ya ka jingsin sharpat ba ka bukhut bin sngo utei nong tho khubor. Shushu uben rabru kamat yalap election jong uba staffing pada kasit kadai ban pinki imbyang ya ka yo yadi yathin hak hapun Meghalaya bat Bangladesh. Constituency Kamausan ram ngidon bon kijinge toki surok kilenti kesengking ke gawang anom kren mar babalai keladon lupa hapo ke 7 schedule mar hapo ke 7 schedule kila kren ki ai ki benta ki ba ke sarkar jela ka haban le henry ngidon kam ya ki jaka pule puthi ki babiang hadu menta ngidon ya ke college ke batang ke arts ngidon kam bandon ya ke sains ngidon kam bandon kam ya ke commerce kata ke don ke jindon kam ya nomor lemba ke jina jin start ngila ban weng ya ke jinge klem ke jina jin start ngimla ban sendot mai ya ke perkat perdai tengah kwa ba ke export point Papo rengku ke ba syam la pentai kam menta ngakwa ban pentikna ba kane ka jaka export point ban kiu ya ke kamai ka gaji jong ka mausan dam konstitusi ke de ban pli Hoi ngala dia pun na pos por ba kane de sin ka basan tengah ka don tang ka we ka thong kata kalong ba kasan hima sima kre ka kam kuj ka kam gantang but ngangai skem ba lada nong bu nong thau pula tho shun kiblai kam dor jinge Punjab dengan krimen scam ba hakne ka ti bomenta ngan kren ye ke ba ki issue jong ki paj ba ki bade ya ka jela ki bade ya ka ri ki bade ya ka judgment riu ki bade ya constituency ngan krimen scam ba ki paj ba kinsa jit yang kum nong mi khmat joki na ka arsan mosndam constituency